Ka ïew dak ha Laban kaba dei kawei na pdeng ki ïew ba la rim tam ha sor Shillong, kaba la sdang naduh ka por ki phareng, yn sa pynbha bad pynwandur thymmai da kaba tei ïa ka commercial building ha ka jinglut kaba kot sha ka 14 klur 27 lak tyngka, ïa kaba la bei tyngka lyngba ka North Eastern Council. Bad ïa une u mawnongrim jong kane ka building la plie paidbah da u Myntri ka tnat Animal Husbandry and Veterinary, uba dei ruh u MLA ka Laban, u Bah Sanbor Shullai. Haba kren kum u kongsan ha kane ka jingplie ïa une u mawnongrim, Bah Sanbor u la ong ba kane ka jingïoh ïa ka mang tyngka na ka NEC ka dei lyngba ka jingtrei shitom bad ka jingduh thiah duh dem ryngkat ryngkat bad ki ophisar ba kynthup naduh ka Shillong Municipal Board bad ki ophisar ka NEC. U Bah Sanbor u la ong ba u long kum u nongkit tiensyiem ban rah ïa kaei kaba ki paidbah ka Laban ki donkam sha ka sorkar ban pan skhim, ka long kaba suk tang na kam rkhiah lah ban pan skhim, hynrei ban pynïoh ka long kaba donkam ban bud dien ym tang shisien arsien, hynrei wat haduh lai ne saw sien. U la ong ruh ba kane ka jingïoh ïa ka mang tyngka na ka bynta ban tei ïa kane ka commercial building kan ïarap ban seng kam thymmai ha kane ka ïew, ban ai kam ai jam ïa ki samla pule kiba la dep ki kyrdan pule bapher bapher kiba ym ïoh kam ïoh jam. Shuh shuh u la ong ba da ka jingplie ïa kane ka ïew ka long kawei na ki lad ba ki nongleit siew leit tada kin wan siew noh ha kane ka ïew, namar ka dor ka mur ki mar kan ryngkat bad ha Ïewduh bad ha Khyndailad. Bad ong ruh ba kane kan ïarap ban pynduna shikatdei ïa ka dheng khali ha sor bad ki jingkhapngiah jong ka. U la ïathuh ruh ba ïa kane ka commercial building yn pyndep hapoh ar snem ïa ka jingtei ba san mala kaban don kumba 400 tam ki basa. Te kumba la ong da i Bah Edward, nga la ïa sdang ban initiate, i Bah Khan, i Bah JB Lakiang iba long CEO im lah ban don ruh, hynrei nga ai khublei ïa i, i Bah Khan iba long executive engineer jong ka Shillong Municipal Board, iba la ai jingkren, iba la pynshai ïa phi. I Bah Kharshiing ruh na ka liang jong ka NEC bad baroh ki officer kiba la don lang, kiba la ïarap. Nga nangne nga dei tang u nongmihkhmat uba rah ïa ki jingdonkam jong phi ki paidbah. Nga long kum nongkit tiensyiem. Te kumto hi, kumba la ïathuh da i Bah Khan, ngi la ïa sdang ban initiate. Bad man ba ngi ïa don ïa ki inspection sha kine ki thaiñ, bad i Bah Edward, Bah Joy, bad kine ki rangbah dong, ngi ju ïa pyrkhat bun kiei kiei teng teng, ngi la ïa don ka jingpyrkhat ba ngin ïa shna noh hangne. Da ki paia ngin ïeh hangne hapoh ba kan long ka parking, kan long noh ka complex hajrong ka ïing dorbar hangne hajrong. Kum kata ruh ka la don mo, Bah Edward, ki la, haba ngi ïa ïaid talwer jong kane ka jaka. Te bun kiei kiei ngi la ïa pyrkhat. Bad hadien kaba kine ki snem kiba la dep, hadien jong kato ka lockdown, ngi la sdang ban ïa ïoh ban ïa mih, ngi la sdang ban ïa pyrkhat. Bad ngi la shim jingmut bad i Bah Khan na Shillong Municipal Board, kaba ngi ju ïa inspection. Ha kaba khadduh ngi la ïa ai jingmut hi, kaba lada ym don na ka liang jong kine ki official jong ka, top official jong ka NEC, top official jong ka municipal, kumjuh i Bah Khan, ki ban prepare ïa ka DPR, ban pynkhreh ïa kata ka plan kaba ki ong mo, kata ka estimate, katkum ki provision kiba ngi hap ban fulfill ïa ki criteria jong ka government. Te imat U Blei ruh um shym la ïeh noh ïa ngi. Ka dei ka jingkyrkhu ka jong u ba u ïalam lynti. Te shait shait la ai jingmut bad khamtam na ka liang jong i Bah Shibor Shullai, na katei ka thaiñ jong, na ka liang ka central government jong kata ka NEC, nga bad i Bah Khan, bad ka dorbar shnong, kaei kaba ngi dei ban leh, ngi shim ïa ka advice na ka NEC, i Bah Shibor la ïarap bha. Bad nga kynmaw hadien ba kane ka DPR, kata ka application ka la poi shapoh NEC, nga phone bad i Bah Shibor Shullai. Hawei sngi nga ong, Bah Shibor, long kumno, trai da nga leit hi kumba la ïadih sha bad u secretary jong NEC, u Bah Moses Shalai, uba dei napoh Manipur. Ïa ong ka bha, ka bha, ke ïa ai ka encouragement. Ïa ong ka bha. Te phi leit, ong nga, hawei sngi nga phone, nga buh appointment, nga ïaid, nga leit ïadih sha bad u hangtei hapoh NEC. Te nga ïoh ban ïakren bad ong ba kane ka ïew ka mo, kumba la ong da i Bah Calvin Kharshiing, ka dei ka ïew ka heritage market, kata ka ïew dak ba ki ong. I la ïathuh ïa ka story ha ka committee ka jong ki, ka empowerment committee. Ïa ka jinglong jingman jong kawei na ki ïew kiba la established since the British regime. Kaba bun, kaba kane ka ïew ka la pynmih ruh ïa ki IFS officer, ki officer ba bun na kane ka ïew. Ka long ka pliang ja jong ki nongshong shnong jong ka raid. Lah ban pyllun baroh kawei. Te i mei ruh nga kynmaw dong Musa hangne, mynmiet mynmiet ngi ruh ngi shu wan ïa kit khoh nangne ban lum ïa ki tiar ki tar. Ban kit shatei sha Laban, shatei sha ïing sha ïing, ngi kynmaw. Te shu ïathuh khana ba ki sipai Tommy ki shu phuh shong kulai ki ïaid ne tu ïaid. Te lada ym dei hi ka jingtrei shitom bad ka jingdon mynsiem hi na ka liang jong ki officer, ki ba khan kum engineer bad ki engineering wing ka jong i, na ka liang kine ki officer jong NEC. Ka long kaba eh. La ngi buh ma ka proposal, ka long kaba eh. Dei ki ma ki kiba tip, kiba ïarap. Bad da ka jingïarap ka jong ki ban pynshai, ban pynsngewthuh ïa ka jinglong jingman jong kane ka ïew. Nangta khamtam ka jingpynshai pynsngewthuh jong ki kane ka traffic congestion hapoh sor jong i, phi la i kane ka block kaba ki ong mo. Te da kaba don noh ka ïew ruh, kane ruh ka dei kawei kaba la pynhun ïa ki dkhot jong ka empowerment committee jong ka NEC. Khnang ba ki paidbah lehse kiba marjan kum na Malki, na Poh, Laitumkhrah kin ïa wan ïew shane. Ym donkam shuh ba ngin leit shaduh Ïew Mawlong, shu ïew duh, ïew duh, shu ïew duh, shu Press Bazar. Namar ki mar kiba kajuh ka dor, kajuh ka quality phin ïoh ha Press Bazar, ha Ïew Mawlong bad kiwei ki jaka sor Shillong, hangne ruh phin ïoh kajuh. Kane ruh kan ïarap shibun ïa phi ki nongleit ïew leit hat kiba wan thied jingthied ba kumta ter ter. Te nga sngew na ka liang ka jong nga, ha kine ki sngi haba ngi ïa inspect na ka liang jong ka dorbar shnong, ki nongïew ki la ïa shong ban pynbeit kumno ban kynriah ïa ki ha kane ka jaka, ha ine i ïew i barim. Khnang ba phin hap ïa shong shitom shipor arpor, ba phin ïa suk pat hadien, ba phin ïoh shnong da kaba paka kaba na lah. Te kata ngin sa ïa arrange kine ki sngi ban wan, ngin sa ïa shong meeting biang bad ki nongïew, ba ngin sa ïa wan lang bad ban ïa peit. Namar hangne ka la don ruh mo, Bah Edward, Bah Joy ki la ïa peit, une u hypertension ruh ba hap ba ngi la shift teng. Mynta ngi hap shift noh shane shapoh. Kane kaba ïa une ngi hap ban siew sha ka MEPDCL. Kin wan ban estimate kaba dei 3 lak ne 4 lak, katba ki shim nga kynmaw hi ki snem na ka MLA scheme nga la ai ban shift ïa u somewhere nang por ba ngi shna ïa kane ka parking. Mynta ngi hap shift biang ïa u shane lehse 10, 12 phut shapoh. Khnang ba nangtei ki ïoh, ba kin ïoh ki trok ban rah ki mar rung beit hangtei hapoh ïew ban rah ki mar ki mata. Ki bun ki arrange kiba ngi hap ban sdang, ki ban sdang. Bad na bynta jong ka NEC, ka department jong NEC, ka department jong ka urban bad ka municipal. Ngi kyrpad ïa phi baroh ki nongshong shnong, ki nongïew, ki nongshong ïew, na ka liang jong ki rangbah dong baroh jong ka dorbar shnong Laban khamtam, ba phin ïa ai ka kti kamon kti kadiang. Kumba long lang kiwei kiwei ki dorbar shnong kum ka Ïew Laitumkhrah, ka kynmaw ha ki por nga dang long MDC. Nga dang bat ïa ka market ha ka por kum u EM. Ngi la leit inspection shatu. Kumta hi kin don kum kine hi kaba ngi hap ban kyrïah ïa ki post, hap kyrïah ïa kitu, hap kyrïah ki nongïew ki hap ïa shong shatu shane. Te hynrei haba ki ïa snoh kti lang bad ka dorbar shnong ki, mo, ka jingpynïaid jong ka shnong na bynta ka jingbha ka jong phi. Peit mynta ki la suk. Phi ruh phin long lang kumba long ha Ïew Polo, ha Ïew Laitumkhrah, ha kiwei ki ïew hangne ruh phin long lang kumjuh. Te ka dei ka ïew ka don ka story hi mo, ka ïew dak ba ki ong ba bad ki bun ki kiei kiba kine ki officer ki la ïarap shibun ban pynkohnguh ïa kitu kiwei pat ki member jong ka empowerment committee ban ïoh sanction kiba ym tip ïa ka story jong kane ka ïew kaba la thaw naduh ki por, kaba la thaw naduh ki por phareng. Te na ka liang ka jong nga ruh sa shisien nga ai khublei biang naduh mynsiem ïa phi baroh kine ki nongïarap naduh ka NEC, ka municipal, ka urban, bad ka dorbar shnong, bad ruh kane ka ïew ym ong eh ba kan long tang na bynta ka dorbar shnong, ki nongshong shnong tang jong ka Laban, hynrei ka shong ka jingstad na ka liang jong ka dorbar shnong, ka seng samla Laban, ka dorbar shnong Laban, ki seng kynthei Laban, ba kin ïa shong, ba kin nongïew, ba phin ïa shong ha ka joint meeting, ba phin ïa pyrkhat ba kito ki kup shiliang sem shiliang, ki educated unemployed ki jong ngi ruh kin ïa ïoh bynta lang, at least mo, bym ïoh kam ïoh jam, kiba la ïa long educated, khamtam kito kiba wan na ki ïong longïing kiba duk kiba kyrduh, ba phin peit bha, ba phin ai ka accommodation ïa ki hangto, ba kin ïa kamai lem, ba kin ïa ïoh ban generate employment.